Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. U Doktor Lichumu T Murray, MBBS, MD Medicine, DM Cardiology. U doktor uba sumar klong snam bad ki thied snam. Yn sdang ïa ka jingsumar naduh ka 1 tarik u Lber 2025 ha Wonland Hospital Shillong. U kyrtong shimet na Laban Constituency, u Bah Ricky Shullai, uba la shah jied biang kum u MDC sha ka Khasi Hills Autonomous District Council. Hadien ka jingpynbna ïa ka result ha ka 24 tarik u Rymphang 2025, u la ong ba wat la u la shah rem noh ha u snem 2016, hynrei u dang ïai bteng pat ban trei kum u nongtrei mon sngewbha ban shakri ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Laban Constituency. Nyngkong nyngshap ainguh ïa u nongbuh nongthaw, Blei mo ba la ai kane ka sngi kaba kyrpang. Ym tang ïa nga hynrei ïa ki nongshong shnong jong ka Laban Constituency, ka Laban Mawprem. Nga sngew dap da ka jingkmen, ka jingïatreilang kine ki 6 snem kiba la leit, la ïoh ïa u soh ba thiang, bad ngi ïohi ka jingjop ka la long kaba biang, la ka 19. Nga la lead mynta shaduh ka 1100 duna. Te it shows very big margin. Te ngin nang gradually ngin ïoh trei, ngin nang ban kiew shuh shuh margin ha por ban wan. Ki kem jingthymmai, nga long MDC beit ha ki paidbah, kum nga la kren por ba nga file nomination ruh. Nga la dep rem ha 2009, 19 vote. Lehse ngi bun sien ngi shu i ba ki barem ju shah wad shuh. Hynrei hangtei ka la khongpong, u barem shah wad man ka sngi. Ka la i hi sitting ka vote share ba i ïoh. Te ka dei ka jingïeit jong ki paidbah kaba pynlong ïa nga mynta sngi ban ïeng ne dei ba ka jingïatreilang. Da ym ai mynsiem ma ki, da kim wad ma ki ïa nga ngan trei ïa kaei. Haba nga lei nga la dei uta u briew ba la mo duna ïa ka 19 vote, 2009. Dei jingïeit jong ki paidbah. Kumba phi la i hi ha u 2016 nga jop da ka seng NCP. Haba ngi i ha u 2018 pat de i sitting MLA ha kajuh ka por, president jong ngi ha kajuh ka por, i Bah Sanbor Shullai, i hap ban shift noh sha ka seng BJP. Te nda la ïalum ïa ka jingïalang, kam poi sha kata ka bynta kaba ngi ïoh ban ïa besuh lang bad i. Te ngi ïa rai ba ngin shong independent, bad nda la dep ka election 2018 nga ïoh ban discuss, ïoh ban ïa kynduh katne katto ki leader, haba kut ngi ïoh ban kynduh i Doktor Don. Bad nga sngewtynnat, nga sngew lung bam kwai dor Blei, nga kynmaw beit ka kyntien kaba i kren. Wat ju kyntiap seng. Da phi don ha kano kano ka bynta ruh, neh beit ha kajuh ka seng. Ka shon, nga join sha ka UDP, bad nga kham ïeh ka UDP, UDP ka weng ïa nga. Balei ka weng, balei ngam treh ban kyrshan ïa uta u candidate ba ki la mon ha u 2023. Te dei tai reason, te ngi la ïoh ban ïoh ïa ka election 2023, 25 mynta. Te ngi da ïa shong la ïa discuss, ki paidbah ki ong ba haba ïaid solo. Because in the end of the day, kata ka dei ka urban area. Nga hap ban donkam ïa ka sorkar ruh, nga hap ban donkam ruh ïa ki bynta kiba dei hi napoh ka rural ruh. Te haba nga peit kumta nga sngewthuh ba ka jingdonkam jong ki nongshong shnong, nga sngewthuh ka independent kan long best. Te mynta ngan associate shaei kaba kin ai jingmyntoi na bynta nongshong shnong. Kumba nga la kren mynta hangto ha kawei ka interview ruh, ba ïa ka Ri Khasi nga marwei ngan ym lah ban kylla. Ngi donkam ïa ka team kaba khlaiñ. Te nga ngan concentrate na bynta jong nga ïa ka 15 Laban Mawprem bad ïa kine ki paidbah kiba ïeit kiba thoiñ kiba la jied ïa nga. Rem 2016 ma i trei ka bynta la jong kum u MLA. Nga ruh kum uta u social worker nga trei hi lei bynta la jong. Te ka dei ka jingïeit jong ki paidbah. Ngi don la ka jong ka vision, i don ka jingkitkhlieh la ka jong, nga don jingkitkhlieh la ka jong. Haba kut ka jingmyntoi ka long beit kaba khraw na bynta u paidbah.